Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumbashi spa kilo ka jabo hakadur jong ka plastik kami man ka Taïew na kumbasaw po Tylli ki Shnong ki bahab hakathan Pynursla. Yakani la yathu do uba restaurant khong tani ubaday chairman Kariwar Environmental Protection and Sustainable Development Organization. Kani ka kenhuan ka don yaki unit lenish na tray kam jong ka hai ki saw po Tylli ki Shnong ki badan hakathan Pynursla batman la ka Taïew kata hakas ngisajan. Kinong Shnong na do ki hebarin hadu ki balahe lasan kiyami ban pen khuat ya ki Shnong ki thau ki jongki khnang ban penduna ya ka jing penjulor jongki plastik bat ki we ki jabor Nakalyang upa restuan ulaya thuo bawat la kalong shisha kabae banyale persya deki plastik nakadaw jong ka jing bom sut nyaw jong ki babun balang Henry kaseng kanang yai tray shitom nang ni shakman habakali uba restuan ulaya thuo baman ka Taïew ka jing yolom ki plastik deki Tylli ki Shnong kam duna ya ka 4 kilo ulaya thuo bakom bakalong menta yakin yut la penyakhlat la ka jong Henry ka ay ka basyam jing kalong hakabayaday bat ka plastik. Kajing bread yakini ki plastik, kalong na kinong wan jungok kay perthay. Kibriw ki banabar Shnong, kumju kinong Shnong, jong ki Shnong bapher. Laong uba restun. Nakalyang jong chairman ka REPSDO, ulapan pao bakalong kabadon kam, bandon no dakajaka penlang yun, kabapaka hakathan Pynursla bat banlet bread syaki way pat ki district. Nakabanta ka jing bet jing biang, jong kamaryang.